MeghalayaPost.news. JHADC! Dolloi Nongkhlieh! Ki artylli ki seng bhalang na Ri Lum Jaintia ba kynthup ïa ka Jaintia National Council bad ka Jaintia Students' Union mynta ka sngi ki la ïaid paidbah bad tur syndon sha ka shlem treikam ka Jaintia Hills Autonomous District Council ban dawa shim khia mardor halor ka jingkynnoh kyntur jaka jong ka shnong ba hap ha ka elaka Nongkhlieh, East Jaintia Hills. Ha kane ka jingleit tur sha ka shlem treikam ka JHADC, kitei ki seng ki la buh ruh da ka jingdawa ba dei ban weng noh mardor ïa u Dolloi ka elaka Nongkhlieh. Na ka liang ka JNC bad JSU ki la kynnoh ruh ba u Dolloi u la pynkheiñ ïa ka aiñ jong ka District Council da kaba ailad ïa ka mining project ha Lum Syrman khlem da bud ïa ki kyndon ne katkum ki lynti ka aiñ. Kine ki ar seng ki la kynnoh ruh ba ki dalal jong ka Shree Cement ki la kyntur pud sha ki jaka shnong kiba dei naduh ki longshuwa ki manshuwa bad ba la long trai da ki nongshong shnong ka elaka Nongkhlieh bad ba la kynnoh ruh ba la leh buit tuh da u Dolloi. Ki la kyrpad ruh ïa ka JHADC ban shim khia mardor ban ïada ïa ki khyndew ki shyiap ba long trai da ki trai shnong. Ki nongïalam ka JNC bad JSU ryngkat ki nongshong shnong ka elaka Nongkhlieh ki la ïasnoh kti lang ban leit tur sha ka shlem treikam ka JHADC bad ki la rai ruh ban ïakhun beit na ka bynta ban ïada ïa ki khyndew ki shyiap jong ki trai shnong bad kin ym ailad ban shu leh donbor ïa ki khyndew ki shyiap jong ki trai shnong. Dolloi Nongkhlieh, hiar shuki. Dolloi Nongkhlieh, Dolloi Nongkhlieh, Dolloi Nongkhlieh, Dolloi Nongkhlieh, Dolloi Nongkhlieh. JHADC! Dolloi Nongkhlieh! Dolloi Nongkhlieh! Dolloi Nongkhlieh! Dolloi Nongkhlieh! Dolloi Nongkhlieh! Ngi dawa! Ngi dawa! Thiah shaphrang! Thiah shaphrang! Ïa hok u ïoh! Ïa hok u ïoh! MeghalayaPost.news.